Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. To ngin leit ïa kaba ngin puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingpuson na kane ka sngi kan long na ka kitab Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 40. Ka kyntien kaba ong, to ngin ïit ngin tynjuh ïa la ki lynti, bad ngin phai pat sha U Trai. To ngin ïit bad ngin tynjuh ïa la ki lynti, bad to ngin phai pat sha U Trai. Kane ka long ka jinghikai kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngi donkam ban ïit ïa la ka jong ka jingim. Mynno ka sngi kaba khatduh ba phi la duwai ïa kane ka jingduwai, U Trai un ïit ïa ka jingim ka jong phi? Bad mynno phi la ïit ïa la ka jong ka jingim? Ka long kaba lah ba bun sien ngi klet ban duwai, ban shah ba U Trai un ïit ïa ka jingim ka jong ngi, lane ba ngin ïit ïa la ka jong ka jingim. Ha ka jingïaid lynti bun sien ngi ïohi da kane ka khmat ïa kaei kaba jia sawdong, kaei kaba ki briew ki leh, kaei kaba ki briew ki pyrkhat, kaei kaba ki briew ki kren. Ngi pynlut ïa ki por ki kynta ha kaban pyrkhat, ban tynjuh ïa kiwei. Hynrei bun sien ngi klet ïa kaban ïit ïa la ka jong ka jingim. Ngi klet ïa kaban tynjuh ïa la ka jong ka dohnud. Te ha kane ka sngi kaba mynta, haba ngi pule ïa kane ka dkhot, to ngin pynkynmaw ïa lade, ngi donkam ïa kaban ïit ïa la ka jong ka dohnud. Ngi donkam ban pynkynmaw ïa lade ba ngi donkam da shisha ban tynjuh, kaba mut ban peit bha, ban khmih thuh, ban wad kumno ka long ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi, ka jingim la jong ha khmat jong U Blei, ha ka jingïadei bad U Blei, ha ka jingïadei bad ki briew, bad ha ka jingïadei bad ïa lade shimet. Kynmaw ba ngi don lai bynta ha ka jingim u briew. Ka jingïadei bad U Blei, ka jingïadei bad ki briew, bad ka jingïadei bad ïa lade shimet. Te lada ngim nang ïa kaba ngin ïit ha kine ki lai bynta jong ka jingim, ka long kaba lah ba ngin sngewbiang, hynrei kam shym biang. Long kum ki briew kiba don ïa ka jingpang, hynrei kim tip ba ki don ïa ka jingpang. Te lada ka wan ka jingïap kaba kynsan, ki briew ki lyngngoh kumno kumta, shu ïap khlem pang. Hynrei ba bun sien ïa ka jingïap ka wan na ka daw jong ka jingpang. Hynrei ka don ka jait jingpang kaba ki briew kim tip ba ki don ïa kata ka jingpang. Lehse ki lah ban don ki signs katto katne, hynrei kim shym la pynleit jingmut sha kata ka jingpang ka jingshitom ba ki don. Tad ynda ka la wan kynsan kynsan, kaba ktah ïa ka met bad ïa ka jingim hi baroh kawei. Te kumta ruh ha ka jinglong ba kynja mynsiem, bun sien ngi lap miet ha kaban bishar ïa ki briew, ngi lap miet ha kaban pyrkhat ïa ka lynti ïaid jong kiwei. Ngi sngewbiang ha lade namar ba ngi ïanujor ïa lade bad kiwei, bad ngi i ba ngi kham biang ha ka rukom pyrkhat, ha ka rukom im, ha ka rukom ïaid, ka rukom ïeng, ka rukom trei, ka rukom ktah. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai ngi ha kane ka sngi ba ngin ïit ïa la ka jong ka dohnud. Ba ym tang ba ngin ïit ïa la ka jong ka dohnud, nga ngeit skhem lada ngi ïit ïa la ka jong ka dohnud, ngin shem ba ka don beit ka jingduna haei re haei. Namar nga ong ïa phi, lada ngi shah ba ka ktien ka jong U Blei kan ïit ïa ngi, ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka ïit khmih kaba pyni lut baroh na dong sha dong shaphang ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi i ka jingbakla la jong, nga ngeit skhem U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un kyntu ïa ngi ba ngin kylla kaba mut ba ngin phai sha u. Ba dei hangne keiñ ba ngin lah ïa kaban ïaid na ka jingjanai sha ka jingjanai, na ka burom sha ka burom. Nga kwah pyntip ba U Blei u kwah ïa ngi ïa kaba ngin ïaid shaphrang, ym ba ngin ïaid shadien lane ba ngin sahkut hajuh. Bad kawei na ka lynti ba ngin ïaid shaphrang ka long ba ngin ïit ïa la ka jong ka dohnud. Ngin ïit ïa la ka jong ka jingïaid lynti. Bad haba ngi sngewthuh ba ka don ka jingduna hangne hangtai, Ka dei ïa ngi ba ngin phai sha U Blei. Ka dei ïa ngi ba ngin kylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut, ka mut ka jingpynthymmai, ka jingmut jingpyrkhat. Kano kano ka rukom pyrkhat, ka rukom im kaba me dei dur bad ka ktien ka jong U Blei. Lada ka dei ïa phi phin ïanujor, kynmaw phi hap ban ïanujor ïa lade tang bad U Khrist. Te hangta kein phin lah ïa kaban ïaid sha ka jingjanai ha ka jingim. Kito U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet hooid, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.